ngawan ban ai khublei ya phi ki priu ki jong blei ha ka kerteng ke jong jisu nong penem long lai loi e ka ban yo sgo ye ke jing shisha jong ka tien ke jong blei ka bawan leng ba ke ke channel ka nga ai kerteng ye ke jing kren jonga ulatip hi ke ei ba onle kum ki khun ki shakri ki jong u ngen ye pan ye ke jing ai ei ke jong blei ka ban pentip syai kedar yangi ki ba syakri ka ei kata ka badon hapo jong ubrio uyane su tho akalenong ka ba ar ka khot ka ba ar pusan bat da don kam ba unu ru on phla sepang ubrio na ba uhi ulatip ka ei ka baladon ha ubrio kawai ka translation ka yuthu yangi ba u Jesus Christ shania ya kibrio da don kam ba kibrio kin ithu lani kin yuthu lani ai jing phla sepang jong ubrio na ba u yi ubrio na kata ka benta ka ba hapdeng do ka ba don kam ulong uta ublei omniscient God ublei ubi ilut ublei ubetiplut ya ka ba syapo lani ka phang pedeng jong ubrio ka donut jong ubrio ngisyam hau Lukas ka lenong ka baar ka khot ka balai pusan ngisyam u Simeon u Shemio Jisu hakikti jong u bat uang lengba jong u anyo penpau ya ki jengmut na kita ki babun ki donut hakawai ka jing penkala ka ong unlong ka jing kemen ka bahalor tam jong kita ki babun bat ki jing perkhat ki bajeliu jong sibun ki donut an penpau ublei ulatip lupa ya ka donut ka jong ubrio ngisyam ka gospel ka jong Yohanes ka lenong ka beningkong ngisyam yo Nathanael wong kala ka ei ru ka babha banlong na Nazareth banmi na Nazareth habau Philip ulawan yalam yu usha u Jesus Christ ngipule haba u Jisu wi u Nathanael ba uwan ha u hakatugod khat ka basaw phnyo snap ka ongkum ni hakmi u kenja Israel u bara shisha ha u bomdon ka ba arsap ka bamut ka babut senti u bomdon but hok haka jing im jong u ko kibriu ka jong ublei ka baningkong ka jinglong ka basngur ka baar ka jinglong ka basida ka jinglong bom kenriang ka donut ka jinglong ka bari ya kata ka jinglong ka babet ka donut kalong ka ba ublei usngop ha nanga bat na phi u Jisu uang uni u Nathanael u bashisha ha u amdan kanu ka babakla lani ka bombet udon ka donut ka babet ka jingkeli kalong hang ni kumno mitip yang ong u Nathanael Jisu ong ai iyame menba medon hau tu uding dembur menba medon hang tu ngaladabi iyame Nathanael ong ko rabi me melong ukon ublei u Jisu ong u jubab yu ben yo ikan ya ki ru ki bakham kraw ya kini o kolong ka basngu tenat adu kata-kata ka basngu adu kata-kata ba u Jisu jongi ubangi mani uyo ka donut jonga bat jong pi man la ka kelip man u Jesus Christ udah kemen bani ya uni usenran u Nathanael ba u Philip uwan ban yalam wong hakmi ukunja Israel ubada shisha ubomdon ka ba arsap ubomdon ka taga but senti la ka but thok umensi mako jong ublei on yarap yangi ki syakri ki jong u banyo sngow ya ka sur ka jong u kajing kentu kajing pasyau jong umensi mako tongin yo ya kani kalenti ka baki apostol kile kiya jau mensim ki emau mensim ki pensngo bhayo mensim bkhoj ki tip ki sinjam bo mensim bkhoj ukran ki ublay yuto ingi ke kitab Isaiah kalenong ka basap pra ka khot ka bakhat nyo wongalong utray wo ublay ubahika yame ban mentoy ngalong uta ublay ubayalam lenti yame ubapetin lenti yame
Kishkor jong mekin yo sngawi ke sur ke jonga. Bat ko ong kani kalong ko lenti. To ya pi haka. Ai bangin yo sngawi ke jing pasiaw ke jong umen si mo khoj. Ke jing kedaw ke jong umen si mo khoj. Habang isyakri ya kibrio. Uni umen si mo khoj udan hapok jongi. Ubetin yingi. Upen i upasiaw. Hakadok nut jongi hakamen sim. Hakijumut jongi. Usyon ya kata ke ka ba ukwa ban keren. Upen tip de ke kerteng. Upen i ke jaka. Upen i ke jinglong jong Gabriel. Ki syakri ke jong ublay. Bon sien. Ki ba em hau men sien bokot jong ublay. Gabriel anda kilami na jingasang. Ki ong pikiran yang a. Pikiran yang i. Pikiran yang i. Lakarku yang a. Lakarku yang a. Lakarku yang a. Namar ba ublay uai kita ki kubor. Ki badai biang ya kata ke congregation. Ya kata ke jingulum. Ublay uai ke khubor ke badai biang. Ke ketin ke badai biang isya kibriu ke jongu. Bon kibriu ke basngap ya ke jingyalap. Kiong pikiran yang a, pikiran yang a, pikiran yang a. Andrai amdai unong yalap ubakran. Udai umensim bakut jong ublay. Ubakran. Ubahikai, ubapeni, ubapenkendo. Ujisu. Ulatip lupa ya kedok nut jong kibriu. Uni umensi mukut jong ublay. Bau ublay ula ayangi. Siwai ketangan ong ipi. Uni ujisu hak jinglong kumubriu. Udan kam palat ya umensi mukut. Udan kam ya kata ka jing yoi. Ya kata ka jing kentu. Ya kata ka jing petak ka jong umensi mukut. Ulang sensitif haduk kata-kata upikir bah. Ya kijing betak kijang umensi mukut. Namarah kijing long beriu jong u. Wang ngatrai do umensim la yalami u do umensim la syak yalami u hau umensim mukut jong ublay. Bat da umensim mukut u hikai. U yalap upen kia. Ule ki kamba. Ule ki kamba da umensim mukut jong ublay. Utip ya kibriu. Utip ya ke jinglong ke jongki. Nakan mau Elisha. Elisha udan ke jing start. Udan ke jing sungung tu. Udan umen sim bakut jong ublay. Aba kinong syun na Syria. Usim Syria ula lengo ya Elisha. Ba utip ya kita kibut beri. Usim Syria ula angah kekenduan sipai. Dan unong sentiat. Imat lah dan unong sentiat. Ubatip ya kita kijaka kibangiri. Kijaka kibangi petri ban leitri. Uni uspai lani uta unong sentiat. Imat udan nak haka army jongi imat. Handrai uta usipai ulai itu. Badai Elisha. U prophet jong ublay. Ubadan hai Israel. Uba pentip ya me. Ya baro kaba melakran. Ya baro kaba melakran haka kamrat hiya jong me. Utip uyatu ausim Israel. Bad usim Israel ulatip ya kata. Udan uspai. Udan uta. Unong sentiat. Utip no ya ke kebala buri da usim Syria. Lazarus. Ujisu ulatip lupa. Keladon lupa kata kejing tip kejing sungung tu. Hapo jeng u. Ba Lazarus un mipat. Ujisu ubalatip hiya ke aibo anle. Ulatip lupa hak jengmut jengu. Ulatip lupa hak jengmut ke jengu banle kumno yo Lazarus. Kamarta kala lengo upara jongala sausi saumit halum jengtep ula sema utung kala asyri yo Jisu. La utung go master jonga. Try ula utung. Handrai ujisu ulatip kumno banle. Bat hadin kata ulong Lazarus mino na kejengtep jongme. Bat ujisu ula penmi pat ya Lazarus. Bat ula mi pat na kejengtep. Kibriu kitip ya kaburam ke jong ublay. Kibriu kiwan sya ublay. Kitip ya ublay. Pleng ude ublay ubale eki kamba. Pi habajia ki kamba. Haba ublay upentip ya ki syakri ki barit ki jongu. Ai kata kajing snong tu da umensim.
Bun sin ngi hap ban sru thu au men siem. Ban yo ke khubor ke jong ublei. Ban yo ke jing ong ke jong men siem bo khu jong ublei. Men siem bo khu jong ublei u yarap yangi. Men siem bo khu u yarap yangi. Ngi hap long sensitive, ngi hap pikir ba. Ya ke suru men siem bo khu. Gaba ong kane ka long kalenti to ya pi haka. Abangia senang serum. Abang ngidan hayeng, ngidan hangno. Umen si mo khu yu thu e ki sakri ki jong ublei. Kani ka long ka jingpang. Haba piduai, haba kiduai, kawan ka jing penkhia. Kawan ka jing kektien jo ka jing pentip. Kawan ka kektien jo ka jing penstat. Kawan ka kamba ka jing im jong ki. Ka jing penpau kawan. Bon sin ha ki jing yalap ha ki jing hikai. Ki briu ki wan show blei. Baki yo snow baki i ki kamba ka jong ublei. Ki i kata ka jing pentrai ka bakrau. Ka pertai ka don kam don kam ya ka theory. Re ka pertai ka don kam ya ka reality ka jing shisha. Ka news Lazarus ulamipat. Haka tu ka por ka ri ki briu ki tiblut. Badai uni briu. U Jesus Christ. Upadan kata ka jingtip, upadan ka bor, kit briu kitip ya ka bor ka jong ublei. Kitip ya ka jing penpau ba kraw jong ka bor ka jong ublei. Kom ka kanhon jong utrai, kom ki briu ka jong ublei. Tungin duai ha ublei. Ba ublei unsai ki syakri ka jong u. Ki bayo ka khubor na ublei. Man ki Bible study. Ublay ay ka Bible study ka baday biyang. Kabana u tan kendiak senam. Kibriu kentay bat senrang kilakela kinong buot. Kilakela kinong yalap. Kinong hikay ka ketien jong ublay. Namari ka Bible la to do men sim. Ngihap long kibakan jaman sim. Banyo iki bakan jaman sim. Ngihap bandon ke jingidai ke bajan bat umensim baku jong ublay. Ngihap yalang parlok bat umensim banginyo sibun ki ay na u. Ngihap ban sngaw ya kasur. Ngihap ban snap ya kasur ke jong ublay. Kisyakri ke jong ublay. Ni don kam ban snap ya kasur ke jong ublay. Banang ayu try medan ban keren. Hakada ke kelemat ayu medan ban ong. Nagijing keren gibabun gibang keren. Don ki hanga hapan ino. Mpoy sunu namaru eme umensim ko u interrupt no. Upenlang no da kum bay kat kum ke jingi i jong u. Kat kum ke jing tip jong u. Bat bun sin ngilap ban. Bakat tu kat ni kibriu kidawan hi ban kublay ban ong ka kubor ka dayanga. Kadayangi, ngin kelaka memut. Yaro ayu try. Namar. Ba uta usyakri dan kita kisyakri jong ublay. Kiyot snow. Kisya yaladi hau mensti mokoi. Ba unle maukat ba umon. Kat ba u ibet. Masa sedang kajing hikai kajing yalap haban ino aki bala record bala to aku kopi. Ki points ber ki sub points ki balabu ki konteks dengan ketien jong ublay haban eno. Haban ailat yu mensim ku jong ublay bun keren. Ngipet hamni ujisu ong yu Nathaniel. Hauni umdan ke donut ke ba arsam. Ulong ubabej ulong ubahok. Wi ke donut jonga. Wi ke donut jong Nathaniel. Ba ubri ulong ubadon ya ka ubamdon ka ba arsap ubamdon ka but senti ubamdon ka but hop wi yanga ba dipi ka jinglong basngur ka badon kam ka jinglong basisya ka badon kam ban kenriang ka donut ka jinglong banri ya ka integrity ka jinglong babej jong ublay ka jinglong babej jong donut kalong ka badon kam hadu kata-kata ko rabi belang ukon jong ublay. Jisu ong men sa iki bakham kraw.
Petras uyok sngau ya ke sur ke jung mensim bekoi me hap leit no saying u Cornelius wow nganang temu ban leit ban duai u mensim u lara no ayu u lakok ngo ke sur u mensim u Philip kat ba udang yalap akan ke kurstiet ke bahe Samaria kensan uyok sngau ke sur u mensim bekoi uyok sngau hakadonot jung u hakajing im jung u uyok sngau ya kata ke pramnes ke bakiong ke tin parang kata ke kentin ke ba kentu ke ba peni ke ba ongai eno angto let no wood sno hakakali ulet ukongo si kentin wow ya kenduk ban bat ubriu bakrau ubriu badan bor badan beram ubriu spa baru layo ia kaban ya thu khana ban kran ban yalap yu bat ban penbaptis don yu layo sngau ya ka gospel ka jung blai ngidon kam ban long ki pikir ya kata ka sur ka banapo ka sur ka jung mensim khoi ka ba kentu ya ka jing im jungi bat kongsan ngadai nengkong banga ban ya da mensim khoi bala sya ya lam ha mensim khoi apostol Paul apa uduai wong kunong koren ngala resign no kijing tip kijong abarakhat tang kawai ngapen melien kalong banga kut jengmut banum tip duam nga habang yalap abang hikai habang ai kijing hikai ki bible study bat kini kiwi ngala kut jengmut banganum tip handrai tangkat kemba mensim khoj upen nga ap ya kijing yalam jung mensim nga kran ha mensim nga berat no kajing start dan ke filosofi ke jonga blay wi thu ingi ki syakri jong u ki skor mensim ki skor jong me kin yo sngau ye kin kelenti kin yo sngau na din jong me kane kelenti ku khon to ya me haka kat kum ke New Testament kat kum ki kam ki apostol kabangi ngiyat la kentu ingi do mensim ko jong blay mensim ko ai ke jing ai hangi ki syakri ki jung u ya kata ka jing tip ke basyapo da katangin syakri ya kibriyo habang itip ya kibriyo habaki wan kilenyar kiyam dai ka khubar ka bala ublay ula kran yaki bat ki kelak ka bamud bat ki wan ublay pastor pilakren pastor kene pastor katai bat kumtar teter kibriyo kinyo ikajing pelat ke basisha dai haba ublay wa ingi kajing ai baniai ya kajing don kam jong kibriyo para bangi kajing pang ni kajing sitam ni kajing don kam ka basyapo jong tu ubriyo jong kata kabriyo ngiyo lat ban syakri haleluya ngiyo lat ban syakri yang tu ubriyo ya kata kabriyo hau yo ane saw kelenong ngipet kenong Samaria uji suli kendu ya ka ula pan neka ula tip lupa ya ka ba syapok du ke jongka ke ngam don lok uji suong sangut kilok ke padon bat katu bat uta uba mentaru dai ulok ujong pa kala lengo kala mi nang ta da ka jingkemen kala mare sesnong bat kala khot ikibriu ale wan pet yo briu ubatip lut ya kajing im kajonga kibriu na ta kasnong kilawan kilamare bani yo jisu ubatip lut ya kajing long ya kajing im jongka to ale wan pet yo briu u balaya thu hanga ya ki baro kat ki bangalale oh praise the Lord Ujisu ulayo da kane ka jingi da kane ka jing tip kaba umensim upen tip ya Ujisu Kris umensim ko upen tip ya Ujisu Kris bakane ka brio ka don kam ya kawa baim lani kane ka brio ka don sangut kilok bat uta uwei ru umde kala sngau thu uni ubrio la kren ya ka ba syapo jongka
bat khaddo ulayo bat sekri kibriu ya ka bat kibriu ki jongu ya kibriu ki jong ti barakot ki bawan nang tanah senong upol wi thu ingi balales ya ki jing ai jong men sim bokut wong balasam ya ki jing penpau men sim ka jing ya ka ban mentoy ka tin ki jing penstat ka tin ki jing pentip ka jingai ki bor ban penkhia ki kamba bat kumtar teter umen sim bokut uai ngin ken mau ba uji sukres usyakri tangkum ubriu usyakri uhikai uyalap tangkum ubriu tangda kajing uyalam kajong umen sim bokut dai nama kata-kata ngihap kwa hir-hir ya kijing ai ki baken jaman sim upol wong khamtam bapinyo ya tholupa haba ya tholupa kibriu ki kendit nama bala tikno bala shimno bala tipno ya kabari ka jongki haba ublay un ya rap yangi bangin tip ya kata ka jinglong ka bashisha jong ubriu jong ka donut jong u ki kamba ki ja haka jing im jong kibriu bat ki briu ki wan shi ublay bat ki tip ya ublay haka jing im jong ki bat ki mat ya ka jing im ka bashisha ya ka jing im ka ba ublay u ay bo di ki ban im na ka benta jong ki sakendiat ka kitab ba jong Samuel ka lenong ka bakhat saw hangni ngi gini ka kentay na tikowa kaong ukun rap jong u David udan kata ka jing start kum ka jong u angel jong ublay balay namar ulatib yaki baro balajia hakari ngipe jang ni usim David usyong hakaket penban udon kata kajing sungutu udon kata kajing syampang ya baro ke balajia hakari kata kadai ke wisdom kajing start bala pentip lupa da ublay ya usim David ulala bani ulala man syim ke solution da kani kajing yalam ka bakerpang jong umen sim bokut kibriu ki syakting ya David namar udon kajing start ka jong ublay usim Solomon uniru kumju ublay ula kajing start ka bakerpang uai ya kata ka discernment ban sung tu ban syampang ka donot ka syampang ka batip ka donot ka sung tu ula ban design ya ki basyong per ulalong aware ka ai ka bala ban wan jia hakahima jong ulatip lupa bat uwanra ya kata ke solution ngipet aka siti hakikam ki apostol kaya tu haba baro ki Israel ki yo asno ya ki jing bicar kari karai ba usim uai kilingdo la pendap yaki da kajing tim buram maap yang ningkong kisim kalenong ke balai ngipet hangni Solomon ulayo kajing start bat kata ka understanding ka bakraw hadu kata-kata ka ba ublay uai kat hadu bagisim kari ka pertai kiwan ban syak skor kiwan ban snow ya kajing start ka ba ublay uai kerpang hau Solomon kat no kamtam ngi syakri jong ublay ngidon kam ya kajing start ka bakat kum ka ketin Hebrew kalong ngiyo ay ka donut ka ba syampang ka ba start ka ba yoi ka ba snow lan ya ka donut ka ba snow tu Solomon udon ya kani kat hadu baula ai ya kata kajing bisar ke badai biang kajing bisar ke badai biang ha ketukopor ulayo namar upen terikam ya kajing start ke ba ublay uai ngipet cucu nagaktin ke jong ublay setang kendiat ha ka ministry jong Jesus Christ ha ka gospel ya anes kelnong ka bandriu ngipet uyo iya kibriu bakiwan bantur syuu bat u Jesus Christ upet bat uyo sngo yaki haki jaka ki baper upet jaki utip ka ai ka ba uday banle long u Philip
Naingin tit kepu ya gini Gibril. Ulatip lupa haki jengmut ke ke ba unle. Ke Bible ke yatu yang ulatip lupa ke ke ba unle. Ya kini uang tang ban tunjuk. Dakisan teligi kepu berart lagi dok ha. Ulap sa ya kisan hajar. Bat ulale ya kini dekat jingshur. Bat udah peni ya kabor ke jungublay. Kibriu hak ketu kopor. Kisan hajar ki babam, ki pait lang hak ketu kopor. Kila lengo ya ke kamba ke jungublay. Ba ujisu le. Bat menta uni ujisu ke ulang uju nin menta bisu ki bom jukut. Ublay ubale iki kamba. Mene ngaong ipi baka percaya kala jelap ya ke teori. Reka sngotenat ya ke reality. Lazarus mino. Lazarus ulami. Ulatip lupa kumnuban ong kumnuban le. Umensim ulay itu lupa hapo jengu. Bat ulay yang daga jeng silur. Haba ke eryong kawan. Kisenran ki ong ulat liot hiya. Kila kendet, kila suma, kila senguting. Handrai ublay jengi ubelang tau omniscient God. The all-knowing God, ublay ubetiplut. Ulatip lupa kumno enle. Ulas neng ya ke erlang tari, ulas neng ya ke eryong. Bat kalalong jai-jai. Ko kibai ki jong ublay jongi ulang ubetiplut. Misyakri yun utray ubetiplut ubayi ilut. Tadai nama takadaw, ni hap yalong. Kaway bat umensi makoy. Bantip ya kejingdon kam jong Gibril. Bat haba kejingdon kam jong Gibril umensim bakhoj uyatu aki syakri jong ublay. Dakatangi yo ban syakri bat Gibril kinne bat kinwan bat kinyai wat yo ublay hakajing im jong ki. Bat ki kamba ki jah. Haleluya. Ublay ngirap yangi on penla yangi bangin ap ya kejing kentu kejong umensim kejing peni jong umensim. Ngihap long Gibril ki bakan jaman sim ki bayat au men sim lani hakata ke dictation umen sim bukhoi ublein kur khuyengi amen.